Ka jing penpau mentang kalong baik ba umdon dak wepat ka parti ka badon hakalyang persyak lai na ka Tribunal Kongres. Chief Whip jong kalyang persyak baderu MLA Katrina Mul Kongres na umroy uba George Lengdo ulaong bakumbalong menta dai satang ka TMC ka badon hakalyang persyak banyasa ja ka jing ekipad ba harian basan ngut ki MLA ka Kongres kiralet ban kersano ka sorkar MDA bayalam da ke NPP. Rai ka babae ka bakin hipaj ba hi kin sim ya kata ka rai ka babah tambat bakin peni ata ka jing so ko jukin la de ka por. Andre ba por bangimi mangi na ka Kongres su ya ka ka bangi lai ilupai ki jing ki badon ha ka parti ka bangim per Jumat menu te kalau dei sisya ka rai ka ba ba ngi bangen mi na ka parti kam dei ka rai ka besuk nambar ngilai persyang ko baplai I saus nam bante ka parti lah assembly ni syabar ke assembly bagi kam ki bangi tre ki konsumsi ki jongiru ile bi bante ka parti jandre dalami kitu ki jing mo ki ba ngi po bangi mi ngem kwa I ban bung tien than kita ki jing ki jongi ma kum ki dong yelam ngi hab ban kit ki jing ne por bangi mi pada in le chano kata ki jing kli ka bakra nomor saus nam tam bat haki haswa jing gitaru ngi ju yelong wei persyak ke BJP mahadu kini kisngi upai ba jungi unum priang ke BJP ten nata kadau ngi wat lenti sebai bangi long bai ha ka lenti ke persyak BJP bai te ada kita ki wei pada ki bami nang ta ki soba da ka balik join sya ka kunhun jong ka NPP bat BJP ka kambiang kata ngam da don kum ulong elam bon ongi ka syong ha ki pai ba bakin songthu hi daladi ban penbor ngimla ban khro ngimla mong long bai ki jing sisya ka baki pai ba mata ki ka pat jongki hamba ki nupna ban songthu pada daladi